ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Uno hikai skol ba ni hu buderu uwe ni kiru shamphang bapau jangan ngejela Dr. Desmond Kharmawphlang habakaran halo gajingwan yashim binta jongu haga chulong literary festival arajar phosau kablalong hanan palong ulong bukum kini gejat tamasa kilong pedan kambha namar bikinong thokot kibidang shukhi kinyo shipon gijimentoy namar bikiyo ekala penyaselang bikinong thok bapau kiba amtang nakani gejela rena keleng kibinta jongri India padabari ru kumjo Ulang bakum kini gajing ya kendo kapil mentoy baha namar baki yo ya kalat menyasa markeliang sepang gajing tip ke bagidan. Ulang badan kam banwan ra ikinong thokot ke bapaw nakeleng ke perthairu kena makan long gajing mentoy ya kisam lajongi. Ngalayo lat ban simbenta haka wake panel haka ba ke topik kalong the magic of storytelling and oral tradition. Kamut ngalahapan batay ngalahapan sam bat kinong sngap shipanga kam junga kabanga ngatrei kumu folklorist kam kabanga trei banlei lum manlang ban pene pensa yaki khanatang yaki khana puruskam yaki khana pateng yaki parom yaki paju yaki pawar bagi jingrwa yaki bobonjat te kawai naki mat kibanga batai kalong ba kum ka jaj menrio ngi ki khasi ngidang shania tli haka oral tradition lene hakata kanong kunti kabangi ngi beteng bat ngi sam lengba ka khtin lengba ka khtin ka thlet te hoj menta haka perthai tho haka perthai pule haka perthai jong ka internet kila bun gijing kala gibawan haka emlang salang khamtam lele haka rukom ba ka folklore ka par tinrei ngidang donkam hi ngidang pedonkam hi yakani ka ktien ka thle kumno ban puntelun yaka folklore kumno bagi sothoro yaka folklore nga ai ka jing nga ai ka ka nuksa kawai ga nomuna na po yodo kindalai ha yodo hot kila bon ki jingkala gi balawan tenre habang ilithit kwai habang ilithit tempo habang ilithit so ngidang penon kam hi daki ki rukom tho ki rukom khen ki ba ki department ki medot padot jingi ki penon kam mo uso shibhar la thit so nyamtra lane u tempo shitap nei tempo shibya komta terter oh gitu kikong kibade kipanon du calculator Chinese calculator ban khen ban dia tampolong kata korkom khen pat kadang ne hi keba nudo ke bapor mencuak di kata kadai kawai niki dakshin gi bapani ba kumno ya ka oral tradition ngidang penon kam ko bojak berdeo ti halor ka kani ka jing ma let's say kata ka jing smith lada kinne nem kini ki khana kini puruskam ki bro ngangong kijing kala kibon kinwan tenre mentang ila don kam man penunkam pada dengan teknologi thmai teknologi ka balawan ka imlang salang kumno ban pene pensa pat i kini ki khana mo kumba ngai menta bon gajing persang khamtam lele ki hapre gi khna samla kumno ki animate no iki jingitho khana kumno ki shna film nei te manakani wan u elma wan kundo ingaro umaru snai kutuk animation shapang kashat ki life homerat te kata company yaka development
Haganu gurur ki beriu jungi ki khamtam lai ki khna ki Donkam dikini ki teknologi bathamai ban punem pensa ban penne yikini ki khanatang yikini ki parom ki paju bakum ta terta ka jingdang kumkini ki festival ne kumkini ki rong kitao ka bede bat ka thok katar kalong ka Donkam adu kata namar ba kani ka ai lat yingi bangin tip syapang ki wairu kani ka ai lat yingi bangin nila ban kejit ban di ban mat ye kiwai pada ki jajing tho kiba kiwai pada ki jai bunriu ki Donkam te bat kani kawanra ru ye kata kejing buram markeliang te kata kati kawai ni ki mat kiba Donkam long kiba kum kini ki ai ki kentiu kan ya ka emlang salang no khamtam lele ha kaliang ka tho katar badru kuman Donkam da kentien mata ha networking kumno ba khamtam lele kini ki nong tho ki bedang khe dang pelung kini ki nong tho ki bedang ki dang persang mo kumno ba ki pat kinyo ai kata kalat ban ye kendo ka bat ki wai pat bikin ya mirjumod bikin ya samlam ya ke jingtip jungki nei bat yele diru kinang yo kata ka jing start makir kinang yo kata ka jingtip le hoi long man ki lit fest thi kiba long khamtam le bla kham pau kise khot sobha kise aga dawat ye kini ki nong tho bla kham pau nomor ba bor kini ki nong tho ba kham pau ki kring ki pa ki bikin wan kini gawai ni ki lat kisi le